Shukor nakaslem jong unongsan Hima. Kajing Shna ya ka Surok 4 lane nado hanyomer Haduh Umshyrpi kalayat chat bat menta kalapoy Haduh Jingkieng Umshyrpi bat layu I balasdang ban Shna ya ka Jingkieng bathamai Umshyrpi hasenda ka Jingkieng ba menta laban kedo ba ka Jingkieng Umshyrpi ka de ka Jingkieng ka bala rimbha ka ba de ka Surok ka bala penankam da ki babun ki Shnong ba pher ki bawan na ki wei ka district ya ka Jingkieng Umshyrpi lasdang ban Shna thamai namar ka de ka bala rim bat labun sien lapun baha bat maramat yakit hliu ki bala paunar na kajing pe ka Surok lai iru baha Shna ya ka Surok kamdan kajing thot yaki kali ba yat ba yeng namar ki dang yat na ka Jingkieng hendrei ka don kajing theng kali ka bajur baha ha upar Shillong ha ki benta Hasan mer kalat ban kieu sha ulum Shillong hanyo mer kalat sha sora bat sau mer ka badan hajan kamadan football ka bala ne menta da ki benai Sigaw,